nga ai khublei phi baro ki bapet ye ni video hangani ka por nga pedyang sobhai phi se kani ka channel manta ka singi ngan pen ie phi ya ka wei ne ka jingpang ka bajur bha house ing ka bala ban penyap yus ing baro ka wei la dingim sumareka na do basdang dengan pen ie phi kumno baphin ithu e kani ka jingpang kumno ban tes ban pentikna bat kumno ban sumare kani ka jingpang hakani ka video manta ka singi ngan batai phi kani ka jingpang bacterial wilt jong using kani ka jingpang bacterial wilt kadina ka daw jong khnyang jingpang Ralstonia solanacearum pun bahanam ding jong phi kinong rep ki ba comment sa phang kani ka jingpang yap dut jong using tiki don artli ki jingpang ki bajur bhayus ing ka bala ban penyap kata ka di ka jingpang soft rot bat ka wei ka di kani ka jingpang bacterial wilt te ya kani ka jingpang soft rot banyada ngaladep ban batai ka video ka baladem mar kani ka jingpang sofrot ka deina ka daw jong ki fungus hari kani ka jingpang bacterial wilt pat ka ba phi ong ka jingpang yap dut ka deina ka daw jong u bacteria te bun bahan ting jong phi ki nong rap namar ba phim nang ban penyap hair ban ithu kanu ka di ka jingpang bacteria ba kanu ka di ka jingpang fungus te la da phi spray da ka dawai fungicide ya kani ka jingpang bacterial wilt kanom ai kanu ka jingada bat kanom la ban yada la ni ban sumar yu bacteria yu Ralstonia solanacearum nakata ka daw kum kinong rep ni don kam ban pek bat ban ithu swa ka diga jingpang ayu kane hadin ba phila ithu ba ka diga jingpang te phila ban ai ki dawai ki be dei ba ka jingpang longum ni ki brio le singi don ka jingpang bayong khli la ni khluj her la dingi di da ka dawai we kanom don jinga dei ai gani ka dawai we ba ka jingpang khluj la ne ka jingpang bayong khli te katu ka jingdi jungi ka tu dawai kam don jing man toi ai ka shu pulut tangai ka pisa ba de ka por ka jungi ha ka ju ka rukom ye ki jingthung ru ki longkum ta ki don la ka jong ki jingpang don ba dei na ka daw jong ki virus don ba dei na ka daw jong ki bacteria don ki ba dei na ka daw jong ki fungus te ha shwa bangan batai phi kumno ban sumar ye gani ka jingpang bacterial wilt ngan hikai shwai phi kum kinong rep kumno phila ban test ban ithu bos ing jong phiu yo e gani ka jingpang bacterial wilt te ka ba kham sukhi ban ithu e gani ka jingpang bacterial wilt ka dei uniu ding jong using lar phi pek lar phi nyon yu kami gani ka balong kadut kalongum kadut ka bali tu ba kami ka balong kapai tu te kadon gani ka test bangi khot ka us test ngakwa bani kai phi kinong rap baro ba phi dei ban nang gani ka test ba phin ithu using jong phiu yo jingpang ayu tinga kerpat epi kinong rap baro ba phin pek ing ni video hadu bandakut khnang ba phin yo ega jing tip ka bapura phin nang kum no ban test phin nang kum no ban ithu bat ban sumara kar kom ba dei mading le klumar kanwara ka jing tu nong ngi te mantangan pen i phi kum no ban le ega ni ka us test kani ka us test phi don kam nongkong e yo bilor ubala ban yo ilang ba kala ban de bilor plastik la ne bilor pach ani ka klat umro hari ka ba dei de ka yet bat bala ban ilang ba na siliang sa siliang te ka ba arpan pidon kami ka ka ba khoj bha phila ban yu i kani video kum bangala ban i ka ka ba sada bat ka ba khoj bha am dei ka ba jungot te hadin ba phila ban khre e kani selection news ing bala yo e kani ka jingpang phila ban sim yo dieng jong sing la ne yo sing ro baro ar phila ban test te la phi sim yo dieng jong sing phi sim na du na jan tlong gum to sa khap bat chu sách malum mala ban khoj ka khando ban la chungot bat sa ot eu tu u dieng bat sa wi sa bu ha kani ka ka ba khoj ha kani klat ba khoj te la dei ba phi sim pat eu sing phila ban khlong yu news ing bat sa sách ya ka da ka khnang ban khoj ni ka khando bat sa ot yu news ing mar siteng bat sa wi yu news ing ha kani ka klat ba don ni ka ba khoj ba te i shwa kum tu kum ba san na du 10 minute sa pek ba kani ka lada ka don kani ka pui kum ni bangla pen i phi video lada ka don kani ka balong kum ka dut ka bali ka ba tuj na jrong na news ing ka ba wan chapo suki bha ka long be pui kum to long kum ka tdem te ka mut ude yu na ka daw jong ni bacteria te ha ka ju ka rukom ru lada phi phia ar liang yu new ding jong news ing bala yo kani ka jingpang bacterial wilt phin yu i ha ka do not jong u ba ka don ni kani ka rong kti bat rong yong ka ba yat na du na jrong shu chapo kani ru ka dei ka wei na ka dak ka ba pen i bos ing jong phi
uyo kini ke jingpang bacterial wilt lada pi pia arliang gum tu pin yo i kini ki dak haudiang jung news ing te kini ke jingpang bacterial wilt omdei bakadon tang haus ing kawan ra ke jing yap wat haus ho sao haus ho meken haki shenra haki sing ro te kini ke jingpang bakteria kadi ke pajur bha bat kabala ban penyap yus ing barok kawai lada nyim sumar ka por ka badipiang tengah try pila nang mentakum no ban le ini ka test kalong ba suk bha pisushim ba yus ing bala yo ini ke jingpang ka ka bakhuj ubilor bakhuj bu hajrong kum tu kumba san adu 10 minit sapek lada phim yo i bha sa on da ka torch light la ne on da ka light mobile jong pi sabu nang te na dien pat sapek ba phin thu shai bha lada kani ka balong kum ka tedem ka balong ka dut ka no pui suki ka hiar chapo kamut uniu bakteria Ralstonia solanacearum udon hau sing jong pi kamut kani ka pinsisa bo sing jong pi uyo jingpang na ka daw jong u bakteria te khandiat ngan subatai pi sapang new bakteria kumno la ban rung so sing ba kumno roi stat hadu kan ne bang teng yemla su ban sumar uniu bakteria omdei ra kumu fungus ba udon ni ki kti ban sam ban penpe riu bakteria udon kam ki thliu ba ki dak mong ban yo rung so sing te bun sien using hadin mengilak klong using teman te kadon kadak mong ka mengilak pen mong wei pu using mar mengilak klong using teman te uyo lat ban rung hakini ki dak mong buat upen put uyo kani ka jingpang dot ba piong ka jingyap dot jong sing te kabaar uniu bakteria ula ro ban rung lama kinu ki dak mong using ka ba perlong daki knyang ro don kum kinyang bernai ki ba using nang takidon ru ki nematodes ki knyang ba phimyo i de ki khmat na ki longkum ki we ki ba mus ing te kini ki dak mong ba kini ki nematodes ki pam ki nyang bernai ki pam tu new bakteria badon ka khando uyo ban rung hakini dak mong bat upen put ya u sing te kata gadi ka rukom jung new bakteria ban rung bat hagapor baslap ukloi ba ban roistat namar ba ka jingdon jong ka ukloi ba ban khi bat ban tuj kat sabat tuj ka ukloi ban lek na kata daw hadin ba phiklong use in temen bat da don so slap kat sabat tuj ni ka slap ulek lang ki bakteria ru ki kloi ban roi bat da yo dak mong ki rung using jung piun sa support war hadin bala dap ai kham do ru using jung piun support tingi don kam man sumar ba ye kanika jingpang bacterial wilt na du basdang ban ya dai kanika jingpang te ka jing klongs ing temen ru ka de ka wei na ka daw pa ka ba kraw ba ka ba penlong yu ni kunyang jingpang ban sup ban rung so sing bat ban penlong jingpang ban penyap us ing bro ka wei namar ba ha ka por ni klong us ing temen ni penmong kalong ba pli jingkhang kini ki kunyang jingpang kumu bakteria ula ban rung sing ni dak mong bat ban penput us ing tela da dei ba phikwa ban rep us ing klam da klong us ing temen ru phila ban le ta phila ban thung use ing nai thung ba he than thung kham pen rit no khandiat ba phin lai sngo ban not te nai klong namar ba bun sien hak por bi pen khi tu ki don ki dak mong ba ka suk yo ni khunyang jing pang ban penlong jing pang us ing te ka jing klong sing temen la dang yela ngi de ban pikir kan ya da shi bon ban ya dai kan nika jing pang bacterial wilt kumju ru ka jing pang sofrot uniu khunyang jing pang bakteria Ralstonia solanacearum ula ban im house ing bat ula ban sapriang lang baus ing sembai bat ha ka khando ru ula ban sa hadu arsna muru dang la ban sa ha ka khando khlem da don kanu nu jing pam te teng teng wat ka lom ka long ka ba itanat ka long ka ba bha ni wan ra sembai ba bha rei uniu khang jipang la don lupa ka khando te bun sin ni yo mat ba igani ka jingpang la dang yim sumar te kani ka jingpang bacterial wilt ka long ka ba ba ban sumar on daus ing ula yo igani ka jingpang tang ka wei ka long ban yila ban yada bon sapriang shiki wei pat kis ing ki brang sat dang klan bat yila ban pikir na du basdang te mantangan batai pi ki lat jinyata ban sumar igani ka jingpang bacterial wilt ka banokong hi ka dei ka rukombo sambai jungi pidi ban bu sambai de kis ing ki basat ki baklan ki bom don igani ka jingpang na ka bun ka khoj ba ka bom don igani ka jingpang bat kini kis ing ki dei ban long ki basat ki baklan te shwa ban thung pat yo news ing pidi ban pedam ha ka dawai streptocycline kumba arspa ppm naga banta lai 4 minute pidi ban pedam kani ka streptocycline kini ki dawai antibiotics naga ta ka daw don ki nong rep ki bala comment ki ong nala pedon kam ridomil hari ka khlam yarap
banyadai gini ka jingpang yaps ing namar baga dawai ridumil gol kadika fungicide kan ya datang ika jingpang soft rot yaitu ki fungus henry yo bacteria ngidon kamban ya da ki antibiotics nak ta daw ngidon kamban penon kam da nika dawai streptocycline kumba arspa ppm pide ban khle bat pide ban pedem naga benta lipominate te hadin lipominate pila ban weng news ing ban bu akan riang jaka badum pila ban penon kam ban thung te pidon kam ru ban spray da nika dawai streptocycline pila ban khle kham tlot kumba shispa ppm te lada pi khle ikanika dawai pila ban spray sisien artayo sisien haka khat sausi kunta te kumba sisien haka artayo pila ban spray ikanika dawai hadin ba pilayo i ba kanika jingpang bacterial will kala sedang don haki bun sing jong pi te lada kanika jingpang kala jur bha pi i ba kadon kapun bala sedang ban yap siteng kebun layap lane kila sedang ban stem ban yap te hadin ba pila test sinus ing pilap ba dei uniu bakteria kami itu kedut te pide ban le soil drenching te soil drenching pila ban penon kam daga dawai bodox mixture 1% lani daga copper oxychloride ka bakar teng ka blytox 0.2% kumno ban kle ya kani ka copper oxychloride pila ban kle r gram ha silitar ka pila ban le soil drenching pishim do tu jing ai jhur te sa the panji itu ka bun ka bayo kini ki jing pang khnang ba uni bakteria ula ban yada ba unlaj ban sapriang shikiwei te yakini ki wei ki basaj ba khlan pan pila ban spray da kani ka dawai streptocycline shispa ppm spray sisien ka khat sausi te yakini ki bala yo jing pang bajur bhapan ku mangalong pi le soil drenching da ka products mixture 1% la ni copper oxychloride te ai panji be itu ka bun barok wei le soil drenching te kata di ka rukom ba pila ban yada yo ni bacterial well yakini pat kis ing ki bala yo ekani ki jingpang bacterial well hadin ba pila test pilap ba de bacteria pide ban ti bat weng no ini kis ing henry ti ha si ke barang ka bom slam bat sa song bahai ki da ka plastik bat sara sa jengai na kini ki bun sing jong pi te sa thang no eki hapor ba phira sara bhawan nam ailat ba kanu ka la ni ka kanja us ka tu ka dut kan jaw hakini ki we kis ing la ni ka khando te pikir bha bat ra sa jengai bat sa thang no eki igini kis ing bala yo igini ki jingpang bacterial well khnang bakan yada ban lai sapriang shaki wei pat te ha tu ka jaka bala yo jingpang bala dapti phile soil drenching da ka bodox mixture la ni da ka copper oxychloride kani ka dawai bodox mixture 1% ngala dapan batai ka wi ga video ka mangala dapan upload kumno ban khle da ka bapanon kam da ka tutia bat ka shun bat ka te igini ka dawai bodox mixture phila ban shnahi te la re phikwa ban thiet phila ban thiet da ka copper oxychloride te sale ini ka badon kam te ku mangala ong ni phi ba seed treatment ka de ka badon kam ha ban pedam dawai shwa ban thung use ing namar ba ya kani ka jingpang bacterial will ni de ban ya dana du ka por ba sedang da phi sedang ban tri kam ban ya da dala yo jingpang kala slam palat namar ba uni bakteria ka bhayu ban ya da bat kat sebutut ka ula ban roi ya kani ka seed treatment pila ru ban penon kam daga dawai bodox mixture lani daga nika dawai copper oxychloride hadin pila khle ek gumtu phide ban pedam kumbasi tengenta news ing sa sei sa thada jaka badum batsa penon kam ban thung kani kamut kan ai ka jingya da news ing jong phi na ki khnyang ki badon hau sombai tinalor kini ki lat jingya da ki jing sumar ki bangala batai phi kadon sa ka wei pat ka bangi khot ka crop rotation kani ka deka wei na karukom rep baki nong rep kila ban bot ban pendunai ka jingdon jong kini ki bakteria bat ki wei pat ki khnyang jingpang ha ka khando kani ka crop rotation ka deka kom rep ka bangi put no kom balais na mei ai da ka bangi rep da ki wei pat ki jat jingthung ki bau niu khnyang jingpang tre ban shong bat tre ban bam kani kan pendunai ka jingdon jong kini ki khnyang jingpang ha ka khando namar kim yo ban bam te kumbangi tip menta bau ni knyang jingpang bacterial well ubam yos ing ubam yosan rai ubam ki so saw bat ya borok ki jat jhur ki badai na kalong ying solanaceous kumu so meken so saw so baingon ki so meken bab kum ta ter tinginom thung shu ha kan ka bun shubu mentau snam ni thung sing mentau snam
te la shim snam nyin thung no de ki wei pat ki ja jing thung kum ukba hawei snam pat phila ban thung no do riu hadam kini ki dei nak wei ka long yeng kum riu hadam lo dei nak long yeng gramini te kamot ki la dei nak wei ka long yeng bo niu khnyang jing pang tre ban bam te yo ban bam kum ba ar lai snam te kini ki bakteria ke badan ka khando kin duna no kin nomla shu ban kharoi te kin nang duna no suki te hadin lai snam sau snam da phi thung sing biang ka jing don jong niu khnyang kala duna bha bat kala ba un yap no baro ru unam don shu namar bin la put la slam bha tang ga wei pat kalong bangim dei ban thung da ki ju ki ja ching thung ki bo uniu khnyang jing pang ula ban shong ban bam ban kharoi ye de ban thung no da ki wei pat ki ja jing thung ki badai na ka wei ka family na ka wei ka long yeng ki bo uniu khnyang la ban bam te ngi la ban peduna shibun bha ye ka jing don jong ki niki khnyang jing pang kum ki bakteria uniu ralstonia solanus rambat ki wei ru ki khnyang jing pang ki ba bam use ing te kum bangalaya thu epi na do basdang jong ka video bo news ing udon artli ki jing pang ki bajur bha kata ga de ki jing pang sofrat bat ka ne ka jing pang bacterial well ti manta phila tip kum no ban sumar ye ka ne ka jing pang bacterial well phidei ru ban tip kum no ban sumar ye ka ne ka jing pang sofrat namar la repi sumar tang ya ki wei ka ne ka wei pat kadang la ban penyap te phidei ban tip ikini bar artli kum no ban ya da bat ban sumar tengah kerpat epi bepin pet ye tu ka wei ka video pat ka bangala batai kumno ban itu ini jing pang sofrat bat kumno ban sumar te onda phila yo ke jing tip ka bapnya kumno ban yada bat sumar kini baro artli ki jing pang kanlong ka jing mentoi ka bakrau bahaya phi ba phian nang ban sumar ban laj na kanika jing yaps ing ti ha kanika video menta ka sngi tangkat ni ngait kanlong ka jing rap phi kinong rap kumno ba phin itu kumno ba phin nang ban tes bat kumno ba phin sumar kanika jing pang bacterial well lanika jing pang yap dot tingi aingu yo blay bola play kini kalat lang ba kini video bangala ban sa mi phi ki jing tip ki badon kam wat lang amla ban yarap sibun ki aka rai tang ka wei kata lang ba ka jing nang ka jing tip ka bo blay la kar khuinga ngan ya sa man ai ka jing sikri ka barit ka ba nga ngala tu blay kur khui phi bar ki nong ram ngait ba kini video kan long ka jing kar khui phi te ngin sai syampat aga wei pat ka video ka ban sawan blay kur khui phi barok kulay sibun